Dr. Amanda Pakyntein ibede inohikai bat ikurim jong MLA ka Mawkynrew uba bantai dor lingdo ila penkre Iakhun ka Ilekshon MDC na Mawkynrew. Haka jinya keren bat kadu darshan ila yasam ka jinya lenti jong i daka ba pensyai halor ki jing e ba ila kendu wat haba i hab ban penbiang hala yeng lasem bat ka jing pule. Ila long inohikai Hasan Jaintia Morning School nadu usnam ahajar khatar. Dr. Amanda ila banjur ba intri shitam ban kentiu ka pule puthi bat ila penpau balada isyajid indang yai tre kum inohikai ban kershan ki kena pule. Ila batai ru ka jingla jong i ban penbiang halayeng lasem ban hikai bat na ka Bynta ka roy kapal ha constituency lada isyajid. Syai ong ba ka jat benriu jongi kalong tang sisamwat hakmat ka duriau ba dia compare bat ka India baro ka we kamat ba kong santam dei bang ngan but ikimati jong u ba joy JJM Nichols Roy mangin bat scam man penen pensa penjanai bahaya ka 6 schedule kenang ba kenong ka ni ka 6 schedule ka de ka atiar ka sti ka bayada yang ngi ki riu lum ret pa de kita hi bat kumjuru bang ya i thrai hania po district council kalong karkom thungkam thumjam ru ka be ilong klumar ba tengah kwa bakanong kaba syai kedar syai par karkom thungkam tung jamang turu Ukertong shimet uba tei bor